ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course ka bala itu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan Kumban chupakan mau kene ka jing file FIR ka junga menta ka singi ka khandai tarik jung banai jun arajar arsan kamde ka sin ka baningkong bangala file FIR persya ka jing sya penbut 6 sniu jung kinong Meghalaya ha ka bede ka jing ja ka balaja ha ka shnong sora ha giniki singi ka baladep te kene ka de ka FIR ka baar te ka FIR ka baningkong ka bangala file ka de persya gitu ki media houses lene gitu ki news outlet ki bukan ya ka Times of India nang ta ka News 18 MP Chhattisgarh bat ki we halor ka jing sya penbut 6 sniu jong kinong Meghalaya ha ka bede bat ka tu ka jing ja te ngelai I ba kum kini ki khubor ki lami bat ki la sapriang keleng ha ka ba ka la penbut 6 sniu shibun kinong Meghalaya ti hadin ketu bangala file ketu ke FIR ka Handru Tarik Aisha SP jong ka East Khasi Hills District ba Vivek Sim tina kalyang jugi pulit ru kilale ke berenkam ti ka jing file gini ke FIR ha kini ka sngi ke bementa bade ka Khandai Tarik ka de ke FIR ka baar persya ya baro ki bayadon keti ha ka jing penbut 6 sniu ya ki nong Meghalaya ha ka bayade bat ketu ka jing jah po sora ti ha kini ka FIR ka bangala ai mentagsi ngala kedaulut ya baro kibadon keti ban pen thok bria lani ban pen but 6 sniu ki nong Meghalaya nomor ba kat kum ki jing kren jong ki tu kiba ngala ai ki kerteng ni po ka FIR ki bakun thup nadu ki briu ki banabar badru kiba post lani komen lang baki haki ya ki komen ki jungki haki Facebook nang ta haki YouTube channel bar kum ta ter te hang ni ngala ongru ya ki tenat pulit bakin but din lang ya ketuka FIR ke bangala ai ha ka Handru Tarik persya ki media houses ki bapen but 6 sniu ya ka jela Meghalaya khamtam lile ki pajba ki jungi nomor kini ki jing ai FIR ke junga ka dei ha ka nomor ba ngalai I kum we nong song snong jong ke jela Meghalaya ngi I ka don ke jing ma ka bakrau ya ki pajba jong ke jela Meghalaya ki jungi ya don le si ki ba Trey Shabar, kiba Sa Shabar, kum ki kena school, ki kena college, nang tai kiba lej jengok kai perthai bat kum ta ter. Te ka bu ya ka jingma ka bakrau ya kiru namar ba, kadon ilai ka we ka komen hapo ka we ka komen ka ba laong hang tu da we u briu u ba kerteng u an pule ka kum bakalong da we u Rajdeep Malakar u ba laong ba every Khasi found in other states should be treated same like them. So guys, start finding Khasi in your states. Tiga don shushu ka way pada ka komen ka boong ba ka jaj menteri Khasi ke jungi ka le bertong bat ka le ki we ya kita ki jaj jing le ki jungki ban penbut 6 sniu ka jela Meghalaya ke jungi da ka baki ki ai kita ki daw beper na kalyang kejungki tengah nom la ban keren hang ni halor kita te ki police department bat ki badai ban khmi ikani ke benta ki de ban le ke badai khnang ba ye ki tu baro ki ba pen thok bria la ni pen but 6 sniu ke jela Meghalaya ke jungi ki de ban ngat ke jing pen sitom kat kum ka an te ha ni ke FIR ro ngala thok ba ka jing pen but 6 sniu jong kini ki jong kini ki briu na sha na ka keleng jong kari India ki kta ru ya ka mentality physically but ru ya ka social well-being jongki pajba ki jungi namar ba belai sisien bala sya brand leni la sya keno sniu ko bumut ba ka kta ya ka jumut jumperkhat psychologically nang ta ka kta ru physically mo nang ta ru ka kta ru socially kemut ke jinga dei para briu kum ta ter ka kadon ke jing kta te ka we ru ka banga ngala thok ni ka FIR ka long menta ba yo let's say kadon kata ka jing kata ke excuses lene kata ka jing kelak ban ong na kaliang kejungki namar ba ngi langat ka tu jing ja ka bomot ba ngi syukran tang ban lai ne yo let's say kadon ka frustration hapo kejungki tik syukran mo Henry ngala tho ini ke FIR ba kumi kita ki komen ki bami hadin ngim de ban sngap namar ba belai kum ba ong ka tin way what has been done cannot be undone kamut ba ka kejaj menteri ku jungi kala sya brana duk kata-kata ba kade kejaj menteri ku bangi I po ki report ki ong ba kade ka crime prone hills mo hapo Meghalaya ki don ki gangs kadon kini ka kidnapping
mo ka trafficking ka murder bukum ta ter ngila sya brand ba mo te kani ka kalong ka ka bakta ingi kum ka jaj buntiu namar ngila yos ngau ngiling ibaya lech shabar kum ngala ong menemo ngila ngi bay lech banya don kam shabar le se ka kta ingiru te halor kata banya da na ka benta ki briu jong ka celame ngila ki ba don shabar ngamban si ban file gini ka FIR khnang ba yo le se ki don ki we ki jingja pada ki banja le de yo le se ki don ki jingja ki ba kumno kin shu kunno ka bomut claim ki proof claim ki evidence ki nom labun kunno namar ba shi se ma pi kunno ike yanu but ha kunno ko bentaru pidi bendon lupa ki proof le dam don proof sung bahabat kunno namar ba ka police department ru ka don ni ka benta ban tre te ka we ru ngakwa ban ong hang ni ba kajing syak keno jong ka jela megela ke jungi ilai kamdei tang ke jela ke jungi tang ki pajba jong ke jela ke jungi hang ni kajing syak keno ilai ka police department kala syak keno bakam terekam CM jong ke jela megela ru syak keno habubun kiliang nang ta kini ki trash nong ki ba don keti ban liwat iki tu ki breu ke baja atau ke por ki syak keno kumju nang ta nadu ki klum knaru mo ban berani ki kum kita ki gangs dan ni kum kata ka crime prone hills kabumut bangin nom laban pidang namar ba sisin mengide kinong megalia kabumut ba ladangi syak kentho kejela megalia kamut ba iwei nadu ki klung ke beret ru ki syak kentho lang te hakani ke sithi ka bangal ai hindru terik hakatu ka FIR persya igini ki news channel ki badai na po rithor ngala kren ru sepang keneka human rights kajing kta bat kajing don benta jong ke human rights hakabayedai bat ka hok banyada nak benta kini ki misinformation but kini disinformation but nak benta kini ki fake news te katkum kene ka protection from online falsehood and manipulation act ru kadon namar ba hangni kadai bakin counter lane bakin khanglat ikini ki fake news lane kini ki khubor ki bamshisha bakin spread lane bakin sapriang ki lat pathai khubor kidan ki act ki bopher nata kadon kan ni ka ICCPR act ru kabaya da kaba khanglat persya igini ki fake news bat ki fake media nata ka article 12 jong ka international covenant on economic social and cultural rights ru kadon ba ngidi ban adakar habangi keno claim dadon kan ni ka proof te kini ka FIR ka ba ngala ai menta sengiru nak benta kitu ki badan keti ban keno keno claim nong rim ya ke jela megalia ke jungi ngala tho ro hang ni ba ka police ka de ban shim action but ru kata ka defamation ka de ban don ka defamation te namar ba haba pi keno kabumut ba tang ban sulai na suntur kanom long hande ke defamation ru kade bandon kat kum ki kendon nganam batai kendon hang ni hande ki bun ki kendon ban file gini ke defamation but hang ni ngala demand ka ni ka defamation suit defamation amount kabalong 5,000 crores ne 5,000 crore ya baro ki badon keti ban penbut nam snew ye kejala megalia kabakon thup 1000 crore na kamta kitu ki bahayang basem jong kitu ki ba syam kitu jingja sete support sora batru 1000 crore na kamta ki media houses namar babele kan ne kan khanglat ye ki we baki 6 million shu ban shu penbut nam snew claim don ki proof claim don ki evidence claim don ki jimpin sisha bat ki nongrim ki babia te shu halor kan ne ka jingja hapo sora ke ka bang kwa banong ne ka por ka longba ye kini ki jing pentip sepang kini ki jing keno bom hok jong kini ki breu persya ki pajba jong ke jela megalia ngan sa tho ru shu home minister jong kari India Amit Shah badru sha ngan ai copy lang sha ka CBI khnang ba makiru kin don ke jing tip badru bikin budin khnang halor kene ka benta te sakawei ngakwa ban ai khublei sa sisi ni ka police department but baro ki baladon kti hagani ka benta ban ban le ke badai khnang ba kin lap igini ki breu te nalor ke jing liwat ke jungki bat ke jing lut sngi ke jing lut por bat kumta teter kwa ban ai khublei nadu ka kene ka NDRF nang ta ka SIT team nang ta ka don sa kene ki nong song snong jung itu ki jela jung itu ki jaka ki ba ya don bentalang tu ka jing liwat gitu ki breu ki baja po seorang te sai ki we ru ki bedon ketilang kini kamtam lile ke police department baru ke sarkar meghalaya te tang kini ki kenten kublish pun. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams
From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.